Katrok kit duyong kalasa akut senan sbak ha ka jingking ding kabadon ha ka shnong wa lingdo 8 kilometer na nongston ha ka ba na ka jing sakut jong ka ni katrok na kispatali ki babut na din jong ka kila sakut lang. Henday na ka ni ka jing sakut katrok ha ka te ka jingking ki pat ba nonglet nongwan na ka than mauet kila sakut lut bat wan ra ya ka jing e khamtam ya ki bapang ki basitong. Halor kani ka jingja ki dekhot ka seng FKJGP mauet kilalap dalade bat imat kate ka jingking kalanang wanra jingsir shu ya ki patba ki baya lingba kate ka jingking. Dang shenru kila ai ka jingtho sha udisi halor ka jingpin stat palat kitrok kit duyong hasilenter ka surok mauet ka badang dondu menta hapene ka jingshna da kadhar company. Shushu dang haka khat kanai trik mentau benai uba ti tersa advisor jong ka senjuk kinong senchar shnong mauet area ulapan pa ka jing sir na ka te ka jing long jingman ka jing king bat omslam bakan sa khalam no ulong ba halor ka te ka jing atatin bakan sahab ka senjuk kinong senchar shnong mauet area SNSME ha ka jing lang ka balaya shong na du ubenai di saw ajaw saw kala let ai ka jing tho karpat how DC bat la ai kopi ru show SP nongston ban karpat di uban pensange no shuwa ya kitrok kit duyong khamtam kitrok kit duyong da ka penjari sendan da ka an shispa saw CRPC Henry Songsi hadu menta shimdan masngap na kalyang ki board district ulada penparu bakalong ka ka ba ishir khay shushu ha kini ki benai telang mentali le namar ka jingya khnyom kitrok kit duyong kit diang kilalong shabapalan dunai ka sauspa bat sanspa tali man na kasngi bat bala itieng shisha namar kawe katrok ki jukit kumba khat lai ne khat sauton lada kate ka jingking kan hap ka jingjanja ne jingdu nong ka bakhrau kan long ye ki lai pusan ne saupho tali ki shnong ki badan sharum jong kate ka jingking batikna kan sa sakun no sendon kalet kawan jong ki patba nama ka dei ka jaka ka bakhim bat omdan jaka ne ine eru ban kyar ne shna subway ka jingya buat lunch lenter ki trok duyong ka longru ka jing penwit ne penthut ka bakhrau ka company shna surok nama ki machine ne ki wei pat ki kosh na surok la shulut por tang ban kinria